khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da u nongïalam news. Phah shithi ka Achik State People's Front Tura sha u Conrad K Sangma, National President, National People's Party, NPP, sha u Vincent Pala, President, Meghalaya Pradesh Congress Committee, sha u Charles Pyngrope, President, Meghalaya Pradesh Trinamool Congress Committee, ban kyrpad ïa ki ban weng noh ïa ki tiket na ki non-Garo candidates sha ka Garo Hills Autonomous District Council, GHADC, kaban sa long ha u bnai Ïaïong mynta ka snem. Ha kane ka shithi kane ka seng ka la pynpaw ruh ïa ka kyrteng jong ki lai ngut ki candidates kiba dei na kine ki lai tylli ki party kiba ki la pynbna kum ki candidates na ka party jong ki, ki bym dei na ka jaitbynriew Garo, kaba kynthup ïa u Shri Sanjay Koch na ka NPP, Shri Ajitap Koch na ka INC, bad Shri Harmendra Hajong na ka TMC. Ka seng ha kane ka shithi ka la kyrpad ïa kine ki lai tylli ki party ban weng noh ïa ka kyrteng jong ki candidate ki bym dei na ka jaitbynriew Garo bad ban ai pat da kiwei pat kiba dei na ka jaitbynriew Garo. Ban ïoh ïa ki khubor ba man ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun.